Kajingbam dan usia bapura ha ke hima langren mentala palat arsnem kala penning a yaki khon ki hajar kala penlong yaki ha ka khan retorik urisau arja arpusan banait bo da kajing tho sha uba Denzel Archen Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council badai khmi ekatanat ilaka administration bandawa ban penlong noi ke election banjit CM bapura ha ka tei ke hima haba kren chikilat pathai khubor ki khon ki hajar jang ke hima ki laong kumbalong menta kahima kadon tangu acting CM uba Brilliant Henry CM Yong bakajingdan tangu acting kalong kajing e ki khon ki hajar badawa bade ban yo no daw CM bapura kumman chikado baka KHADC kalaweng no yo pa nong tay sing CM Yong naka cat house nam arjar arpulai halor kijing kno baule don bor naka hima bat kiwe pat kila pentep banakaliang u executive member ulaong baka KHADC kan sapa iko order hadian bala dep shong ya ka dorbar senrai ka ban salong shen Tingyawan hang ne ban yakendu ya IEM chat ba desulchen bat ba in ai ya kenika jingkerpat pat ka IEM lang ba ka diskonsil ba selpa ban ai no yangi da kata ka jing du jing chania jingi ya sim ba mata ba na tai sim nyong bala suspend na du senam agar pelai dan nakaliang jangi ke kikut ke ajar cho ka himangi yai dawan ka konsil ba ni don kam no daka election ani da tau sim ba urah mai nakaliang jangi ni wayo ya ban kendu ya IEM nakaliang jangi trong IEM ila ai hangi ba insa ai yak order hadin bala diap kasison jong kan ni ka konsil hakim ki kayoki panwat akita ki bangel yo yak pan yakret mentak nadu usnam arhajar apply jong benai agos ladanga makala baka konsil kala suspend ini musim nang tais singyong nakidau kejing yakaba ula yadlat yakiriti gidustur jong kahima yakaba ula kamri kenti yaka raj jong kahima te nakaliang jong ki kun ke jat kahima nim don jong shani isu ya musim ba tang biang ke musim nang ni sekmat ban sensaria kahima kajung mentangi don u acting sim dan nakaliang jongi ki kun ki hajar to kahima ngim kwa ba u acting sim un yai sensar ngi rengi kwa ba ninyo no da usim ba pura yak ban sensar ban puet ya ka sensar ka dal ka it kahima kajung u acting sim ta udah ba Brilliant sim yo kajung dawa jongi ban wan nomor dor uni udah unang tei sing sim yong sim ba suspend hakim ki afnam ki ba balik na kajing le don bor jong ni usim kalong ba u kamri kenti ya ka raj jong kahima ban penlong ya kata ka 50-50 sampau sakaying sampau sakahima dan nakaliang jong ki kun ki hajar jong kahima nyim kwa ba kan long kamta regi kwa ba kan ne ka khendau jong kahima ka ba umen bari umen kiten men jong ki labu yang ngi dawa bakan long bet ya jong kahima nak sepakat kemba nilayo naduk mensuah kajeng long cuman hapok kahima kamdon kajeng bom songsuk songsangan namar nakaliang jong akting umla ya kaban le namar kade ka kamram tang unong pecipor rengi dawa naka konsil ban ai no yang ida usim ba pora kenang ba kijing ki ba ngi mat hapok kahima ngila ban weng no ya kijing baru kajing don jong ki kli nong tebut hapok kahima langrin ki bakat prasa jorong ki don kat ndus pae kadung menta kajing ai kajing sani jong ki pajba yang ki riurang ba ban wan mandawa hang ne kalong kembasi hajar tam kemut kan view wan ni wan daki kum ki kun ki hajar nganga dai tang u nong sno ka jengkular jong iam uang hadin ka last section ka ban setiap akan ketia wan unsa ai kanu ka jing nakaliang jungiru ila menjur ya kata ya ka ba ka ba UIM kula ai hangi te ngiru ni lai punya kata insa pek hadin baka ada precision dengan ka konsil ya ka ba kinsa ai ka jingpun syai hap rang jungi bat ya kata ngin sawan ra ru ya kan ya ki ba ka ba nakaliang joki ba ru ki ai ka jingpun sengau sia ka disi haki ki tayau ki panai kita ya ko wan hadin baka yang mula ai ya kajing syah ya kajing terikam kajing acting yang melai ban ong nomor nomor tentang akting sim
ya Henry nak kata-kata bangi kuat pakai sensat kita aku kehimak karlong kapaya bet bayar nanti batka ban lak ban wangi ki jing ia ka bangi ku pikun ki hajar ka main keduk yang dawa nak konsil pan ai yang ida muslim Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya